ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Mentaka di Singapore Bar, jangka Prime Megapreneur Expo aratar apusau. Mentaka sengiru ngilaban saki ya kejing wanishim mentashir hem joki nong sengkam lajong menpin pau perthei. Yeki mar ki mata ki jongki kabakila shna daladihi. Mentaka sengiru kindon ki program beper ki bakentum. Yeki session men ajing hikai. Barkum churu kejing dia yeki mar ki mata haki stalls ki beper kanang ya shashan. Ngilayat kelenggi stall kibadan hang ni ha Prime Megapreneur Expo arajar upsau. Ban pet ya ke bagi nong sengkam lajong kiwan rak. Kawai ni stall ke bangi layo banyak keren kedai kayo kenti farm. Kani kedai ke farm ke bade ki dok ser, ke rukom song ya ki dok ser, kalong ke bakhut, ya ke bagi pat kila ban yo, kat ke bagi kwak. La kedai tang ketap nyang, kat kejat, ke dok ba klem sieng, kadok shan bat kumjuk ru kadok that kani ka farm ka penpoi ru ya kadok shaduk shiyeng ki brio ha barok ka sor shilong klem da shem ya ka bai penpoi shiyeng jongki lan ne ka baki ong ka free home delivery tung ni sangap mentai ka jinga kran bat manager jong kani ka farm uban sabatai ru ya ki phone number na ka pentai ki tu ki bakwa ban order no naki. Ka kerteng jonga de ba sebren karsati de ngatri hagani ka farm yo kenti farm ka ba PUE ka kerteng te hadin tengi ai ke ya kani kedukan ni ai yo kenti shop yo kenti chicken shop ka farm hi la sedang ladu arajar sau la dan kumba atus nem e mentah bat ha ka tu ko por ngi syam jing e sibun I ba ban request di balong itrai jong ni ka farm I sedang ya kini ke farm house nam arajar sau bat ila kedua sibun gijing nrei lingba gijing tristom gijing sya ila ban job bat kini ke farm kum bakalong menta kala dei ke farm ke behe bah apa ribhoi district angke apa umsning bat ngile ru ya ka integration farming ke bangi ai ri kisiar ya ki nong rep bat kalawan ra sibun gijing mentoi ya ki nong rep bat kum ju ya ki nong song sinong setie sep thanya ribhoi de hadin katu kan isnem I ba ngi don kam man seng no ki dukan lajong tengi labu lo I dukan hapo renja ka yo kenti chicken shop renja bat ha men sem snem arajar atau lai te benai mi ngi sedang so ye kenika home delivery system ka bangi penpoi ka do si yang jongki si yang ki nong bam ha hapo silong bro ka we bat ka delivery ngi delivery ka bangi penpoi si yang system kalong free of charge ba kimdon kam ban siwi ai dei ki siu dang ka do ha ka bas dang ni syam jing e sibuan namar ba ki brio jongi ki perkhat ba kan ni ka do ka basong kalong ka do tha ki bam bat ki ong ka do ka basa henrei menta ki kat banang yai ka por ki dang sngpu ba ka dei hi ka do ka bangi ai kalong ba fresh ka bangi penpoi heyen sem ka jong pi kalong ba fresh bat nalor ka taru ladang ibu haki fridge ki nang kham pen bha pemban ni ka do bustir ngi perkhat ba ka do ka ba ngi bu ka fridge kam bang shu bat kumta ter ngi perkhat ba ka dong ka long ka do ka ba sa henrei kam long kumta henrei ka ka bangi la pengkre ba ngi don ka processing unit apa nong ra ante bat ka rupam pengkre ki do ru ka long ba ha ka ta rupam bangi pengkre ka ba kuat ka ba suba bagi nong bam jongi kin yo ka do ka ba bha bat ngile kata kurkum balong hygienic bagi nong tray jongi ru kilong ke ba da sumar kuat hai kurkum tray ke jongki bat lada kendiat ngasukwa ban pensyai kamtam ye kinong bam jongi ba ngi garanti bangi IP ke dok ba bat na lor nang taru ke dok ba bu hatha lada pipet ke dok kha ba poi hang ni silong bagi buon sin ngi yo na po
Uttar Pradesh bat ni kiwi jaka bat na South India ru kitu kido ru ki do kha ka bangi yo ki dei ki bala bu au tha na kita yo kat bakin poi nang thi chani la ki hab ban pedam au tha ban preserve ka bat ngi siam bangi bam do kha ka bang kum ju hi kum ti we bat ki do kha ten halor kata ngaru ngku ban pensai yang ni baka do ka bangi ai na ketika farm jongi ka long ka ba kuat ba subah pat ka long ba bha te nga hakan ni ka por nga kwa ban ai ku ble hi ya organizer hang ni ka Mac Prime ka ba ai yang i ka lat kalenti ban yo ban expose la ni ban pen pau ba ya ki kini ki do ka bangi don bat ha ka ju por nga kwa ban ai ku ble ya kan ni ka channel ka ba la khot yang nga sa ni ka interview ba lengba kan ke channel ngai ba bar ke yo jing sai bat kum ju no ra jing men toi ki nong song snong ka ba ki la ban yo ka do go ba na kan ka dukan ka jongi an pen i pi kan ni kini ki do kini ke ka smoke chicken la ni ka do that ka bang yong kan ni bang le da go gan bat ka life shell jong ka long sitayo tam ai kaba pila ban bam klem kan ka jing artatin man nang tangi don sakiwe ki do ru ki products jongi kan ni ka de ka wangi don hang ni for fridge kan ni ka de ka mince la ni ka do shan ke bang yong tengi la song ba kan ni rukom bat aka rukom song jongi ngile da ka vacuum bat ki kini ki life shell jongi ka kan ni ru ka long sitayo ai kan rai bun stien hi na ka dukan jongi ngi ai baik ka ba benda kasni ka bangi sim ka order kat kum ka ngi penmi ka do kat kum ka order ti kini ki ka dor jong ka long ars pa le push 10 kilo bat la shanya ka tang da ka do shadam sudah jong ka jong ki siar ti kani ka dei ka bunless ka ba om don si yang ai kani dei tang ka shadam sudah empat ka dor ka long ka ba kani ngi le vacuum pack ikini bat ka dor jong kani ru ars pa le push 10 kilo te nang ta ngi dan sakiwe pat ki ayu kum ki drumstick ini de ki drumstick ini ka de ha ka dor sis pa pro si 10 kilo tenang tangi don sakiwe ru ki baru fat ki benta jong ka met jong ka siar ni don ha kini ki do dekat dan ni ki piece chicken kan ni ka de lai spa si kilo ka bangi pen poi hai yang hasam ru ta ka ju ka dor ri lai spa si kilo mat da ki long ka bala sai khuaj bah so bangin song hang ni bat kan ni rung ile vacuum pack bat baru ai do ngile vacuum pack nang ba kin ne ka jing bah ka jong ki ni don ru kini ki wings kila ni ki thap nyang kini ki desi spa ar push 10 kilo ar spa so push kilo ban ni don kiwe ru ki benta ga met jong ka siar kini ki dok chat ru ki bala pun khuaj bha bat ki bala song bha kini nata ki don ru ki do jam bat kiwe ida ya ka delivery ngi pen poi brok we Shillong bat sabar Shillong rum ju ngi pen poi wat sedu sa ki quantity babun la ne la da ki order ki long ki kham he ngi pen poi sedu nong ston sedu juai mairang ta ter ngi pen poi kita ki jakaru rei na benta ki ban bam hai yang hasam ngi pen poi tang po Shillong brok we ga Shillong area na do por Shillong saumer hitang bat punta ter hadu mauyong dang pen poi kini ki jaka ngi pen poi bat ko order kila ban order 1 kilo dan 10 kilo kat kum jing kam jong pi agi yang kisam jong pi kita buat order mata ki na benta ko order kila ban phun hau ni number ka office jongi besim order dei khandai ar lai pra not iwei nriu iwei sa uwei number khandai ar lai pra not iwei ar iwei kini ki hakini ki number pila ban order ki do jong pi